Nyngkong nyngshap eh nga sngew ban ai khublei bad ka jingsngewnguh ka jong nga ïa ki nongkyrshan jong ka 33 Rambrai Jyrngam constituency, kiba la shaniah, kiba la trei shitom na ka bynta kane ka election kaba dang shu dep. Nga sngew ban ai khublei khamtam eh ïa ki nongtrei jong ka Block Congress Committee, nangta naduh ki mahila, ki samla, ki youth, nangta ki primary unit, ki sub unit, ryngkat bad ka zone hi baroh khoit kawei ki zone kiba ngi don hapoh jong ka constituency. Nga sngew ban ai khublei ïa ki nongkitkam iwei pa iwei baroh khoit kiba la aiti lut met bad mynsiem na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka thong. Hooid, ngi khlem poi lehse sha ka thong kaba ngi angnud bad ngi thrang. Hynrei nga sngew ban ai ka jingsngewnguh ka jong nga ba katne ngi la poi bad ngi la ïoh lehse ka jingïoh ka jong ngi, na ka jingïoh vote ka jong ngi ba ngi ïohi ïa ka jingïeit bad ka jingthrang bad ka jingshaniah ka jong ki paidbah hi ïa ka party Congress ha kaba nga nga long u candidate. Sngew ban ai khublei ïa ki paidbah ruh ki bym shym la kyrshan ïa ngi, nga sngew ban khublei ïa ki namar ma ki ruh ki don la ka jong ka mon, la ka jong ka rai, nga sngew ban burom ïa ka rai ka jong ki ruh. Sngew ban ai khublei ruh ïa ki kyrtong na kiwei ki party ruh, kiba la ïakhun, kiba la ïaleh ïa kane ka election. Ai khublei ïa ki ruh namar lada kim don ma ki ruh kan ym don ka jingïajied ka jong paidbah. Bad khatduh khatwai nga sngew ban ai khublei ïa u candidate uba la jop, uba long kum u independent mynta ka Rambrai constituency ka la shaniah ha u ba un ïalam ïa ka Rambrai constituency. Bad nga ngeit skhem ba lyngba jong i ba un ym pynlehraiñ ïa ka Rambrai constituency. Na ka liang jong ka party Congress ngi ruh ngin ai ka kti kamon ka kti kadiang lyngba ki shnong kiba pher kiba pher kiba don hapoh ka Rambrai constituency. Lada ka don kano kano ka jingkwah ba ngin ïatrei ryngkat kumno ba ngin pynkiew khamtam ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ngi ngeit skhem ruh bad ngi duwai ba U Blei un don ryngkat ïa u MLA uba dang shu dep jied ba un nang ïatrei ïa ka kam ha ka jingstad bad ha ka jingtip briew tip Blei ruh. Te tang kine ki kyntien nga sngew ban ai khublei sa shisien ïa phi baroh khoit ki nongkyrshan jong ka 33 Rambrai Jyrngam constituency bad ïa phi hi ki paidbah bad ki nongshong shnong ha man la ki shnong bad la ki nong. Bad nga sngew ban ai ruh ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ki ïing ki sem ki jong phi kiba phi don bad khamtam ruh ba U Blei un nang kyrkhu